te perlok mentang akwa ban hikaya phi ba kumno ba phin pek ya ke pisa jong phi kala apoi ne kampoi ne habang akau jong phi kham tam phin pek na pa Facebook kala sen ne kam pat sen te mentang pan iya phi ba kumne ngan pek swai ki video jong ama kat no view kala poi ha po Facebook ni lah ba ki view ma ki viral ba ki ki video AI banga edit to ngalek no ne ha dashboard te menta ke slow bama namar bangam da postan dengan page hati monetization don ne kibanga la depan post tang ba kiduna ki earning tam nilai page to kanang yo tang kum to ki earning hani ha content monetization berkene ki earning jonga kane te menta ngapa i feature room kum ne kum to tang link no hang te ha kini ke baka bisa ke bakal sen mah te nang ta page ne kini klasen ha ka bang account jonga kini ki bang ayo haune ubnai balade ma namar duna ke kampus te kini pej mentahang ne ngan hikaya phi kini ka thok kum ni ang te kalasen ha ka bang akal junga tang bakan poi hado ar lais ngi kum ta bon ki na plen jong phi ka bang jong phi kala de ban sen tang sen ban la de ban sen ha ka bang akal jong phi tang bakan pat poi pe kum to oi kala sen ha ka bang akal junga tang bakan pat poi ka bu pot kum ba at ngi lais ngi kan poi ha ka bang akal junga ma wan ya sang thu bakla sepit bhai kini ka video junga begini kelasen tang bakam 4 poi pat hadin arsngi kan poi akabang akau conga pun ke bakali nga kelasen tang bakam 4 poi baik menta ngan kheng ya katu kepisah pareng berpisah India $100 ke $1 kan no baik kumto mah baik itu ngan ai kumto ke $1 ar hajar saus pa kat sau tengka kendai pu pranaya kapisa India mah kan ni kan kata ka ar hajar saus pa kat sau tengka kendai pu pranaya kan poi ha kabang akau janga te perlok ku boleh sibun sa support yang sa like